Kajing pule na ke kitab o Isaya kalenong kabasan pusan kadukhat kabasipo bat khatway utrayu ang kumni kumbaw slab bat kayor kiwan hiar na beneng bat kim julai pai shu shata henry kipen sngam yaka kendo bat pelong yaka bakan say bat pen thalen ya ki jingthung khnang bandup ai sambai hawnong bet bat ya ki jingbam hawnong bam kum taru kan long ka ktien jonga ka bami nak sentur jonga ganamwan phai thli shanga henry gan pendap ya kata ka bangatmu bat kan le ya kata ka bangalamang ya ka ban le ka ktien jong utrai kasam lai pusau utrai ula pelai piki na ki jingjar ki baro topen kraw yo trai lembat nga tungin ye ro lang ye ka kerteng jong ngalawan ye utrai bat ula jubab ye nga na ki jing ting jong baro ula pelai ye nga utrai u pelai ye ki na ki jing janjar jong ki baro to pecha u bat tepu man wat sha ki kmat jong pi kin thang yong uneu barang li ula khot utrai ula usngau bat ula pelaj ya u na ki jingjanjar jong u baro utrai u pelaj ki na ki jingjanjar jong ki baro utrai phai ki khman che ki bahong bat ki skor jong u ki snap kan diang ya ki jingyam jong ki utrai phai laga khmat persha ki rusniu ban pendo jing kan mau ki na ka perthai utrai u pelaj ki na ki jing janjar jong ki baro haba ki baho ki karpat jing yaram utrai yo sngew badu pelaj ki na ki jing janjar jong ki baro utrai dan hajan ki bapat do nun ya ki bas dot men sim un pelaj im utrai pelaj ki na ki jing janjar jong ki baro kajing pulina gospel bakut kat kumu Matthews kalenong gabahen riu kat khot nyew hadu bakat san ha kata kapur uji sulong halaki senran haba pidwai wat bun kitien kum ki gentle nama ki tharai ben sha skor ki nakabenta kajing bun kitien chungki tewat long kum maki nabaw kpal chungpi utep lepai ya kaba pidon kam shua ba pin pan na u pin duai kumni ko kpal jungi wa beneng kan long ka bakhoi ka karteng jung me kan wan ge hima jung me kan long ka mon jung me ha ka khndeu kum ba beneng to ai ngi menta ka jing bam jungi ka ba hala ka sngi ba to map engi ya ki ring kang jungi kum ba ngi ru ngi map ya ki bale sni wengi bat wat ya lam engi sha ka jing panchoi henry to pelai engi na ka basniu nabalada phi map yaki breu yaki pop jungki kupa beneng jung phiru un map phi henry lada phi map yaki breu yaki pop jungki te kupa beneng jung phi un map yaki pop jung phi ka gospel jung trai